Gospel jong u Lukas lynnong ba 14, ka dkhot kaba 15, 16 ter ter, u Jisu u ïathuh ïa kane ka pharshi, u ong, don uwei u briew uba thaw kawei ka jingkhawai bad u khot ïa ki briew ban wan sha kane ka jingkhawai. Phah ïa ki shakri ba kin ïa leit wer ïa kita ki briew, hynrei kim ïatrei wan, namar ki dei ki briew kiba don ba em suda, kiba thied masi san jur, kiba thied ïa ka lyngkha bad kumta ter ter. Kim ïatrei wan. Kumta une u trai jong kane ka jingkhawai, une u briew, u ong ïa kine ki shakri ba kin ïa leit sha kylleng ki jaka. Kata dei ka dkhot kaba 21. Bad u ong, khie leit mynta mynta hi sha ki lynti bah bad ki lynti shnong, ki lynti dong. To wallam hangne ïa kiba duk, ïa kiba matlah, kiba tkoh bad kiba kynriang. Bad dkhot 23 ruh u ong, u Trai u la ong, to khie leit shuh shuh sha ki lynti bah, ki lynti shnong, khie katba phi lap, kat ki lynti rit bad ki lynti heh. Katba phi lap, to wan khot ïa ki ba kin pyndap ïa ka ïing jong nga. Kumta kine ki briew ki leit. Kane ka dei ka khana, kajuh ka khana ba la ïathuh ruh da u Mathaios ha ka lynnong ba 22. Ha Gospel Mathaios u ong, don uwei u syiem uba thaw kawei ka jingkhawai mynta u khun jong u. Hangne pat u Lukas u shu ong, don uwei u briew uba thaw mynta ka jingkhaw, uba thaw jingkhawai. So, bad ha ka Gospel Mathaios u ong, kine ki briew ki ïa wan bad babha bad basniew sha ka hima, sha kane ka jingkhawai. Ha kane ka kitab Lukas, Gospel Lukas, u khlem ong ka hima U Blei ka long kum uwei u briew uba thaw jingkhawai. Dei u Mathaios uba ong, ka hima U Blei, ka hima ki bneng ka long kum uwei u syiem uba thaw ka jingkhawai. So ngi lap, ngi tip ba kane ka pharshi ka kren shaphang ka hima ki bneng lane ka hima U Blei. Kiba kumno ki briew kiba rung sha ka hima ki bneng? Phi lap, kiba tkoh, kiba kyllut, kiba kynriang, kiba matlah. Kita ki dei ki briew kiba wan rung sha ka jingkhawai, kiba wan sha ka jingkhawai. Kaei ka jingkhawai? Ka dei ka hima U Blei. Kaei kane ka ïing ha kaba don ka jingkhawai? Ka dei ka hima U Blei. Kiba kumno ki briew kiba wan sha kane? Ki dei kiba tkoh, kiba matlah, kiba kynriang, kiba duk, kibym ju ïoh doh ha ïing. Dei kita kiba wan da kaba kmen. Baroh khoit ki briew kiba don ba em, kiba sngewdap sngewbiang, kim ïa wan. Kane ka kren shaphang kaei kaei kaba kynja mynsiem. Ki briew kiba sngewhok, ki briew kiba ïohi lade ba kim ju leh pop, ki briew ïohi kiba biang, kiba janai, kiba sngewhok. Ngim long kum kitai. Kine ki briew kim ïa wan, kim ïa wan, kim wan sha ka jingkhawai. Kiba wan dei kito ki briew kiba duk. So phi dei mano? Phi dei kiba duk, phi dei kiba kynriang, kiba matlah, kiba tkoh, ne phi dei kiba sngewhok? Ka shong ha phi ban jied.